re kumno phi on ïa ka net ka jong phi bad phi lap ïa kane ka khubor. Bah lane kong, ki para samla, kane ka dei na ka bynta jong phi. Sngap ïa ka haduh kaba kut ba phin ïoh ïa ka jingpyllait kaba khraw. Bad nga ïohsngew ha kane ka por ym dei tang ïa phi, kiba bun na pdeng jong phi kiba shah teh mraw ha kane ka jingkhuslai. Phi la kwah ban lait, phi la duwai ban ïoh jingpyllait na kane ka jingkhuslai. Ïoh lehse phi la phah duwai ruh, phi la phah kyrshan ruh ïa ki briew jong U Blei ba phin lait na kane ka jingkhuslai. Bad teng teng phi ïoh lait na kane ka jingkhuslai tang ha ka por ba don ki para marjan lane ki paralok ki jong phi. Bad lait nangta ka ïai bud dien biang ïa phi. Kong lane bah, kiba ïohsngew kane ka por, phi don hapdeng ka jingshah teh mraw jong kane ka jingkhuslai. Hato phi kwah ban lait na kane ka jingkhuslai? Khot ïa U Jisu ha kane ka jaka ba phi don mynta. Ïathuh sha U Jisu, duwai. Ong, Jisu, nga donkam ba men pyllait na kane ka jingkhuslai. Jisu, nga donkam ba men ïarap ïa nga. Jisu, nga donkam ïa ka jingpyntngen. Jisu, nga donkam ïa ka jingpynshait bor jong me. Naba khlem ka jingïarap jong me ngan ïap. Phi lah ban ong haduh katta. Bad haba phi ngeit, bad haba phi pdiang, haba phi aiti sha U Blei, U Blei un ïarap na ka bynta jong phi. Une U Blei uba long U Jisu Khrist, u dei u nongpynim jong phi. U dei u nongpyntngen, u dei u nongïarap, u dei u nongkyrshan. U dei uba peit, uba tip lut nadong shidong kaei kaba jia ha ka jingim ka jong phi. Lehse u lok jong phi, lehse ka lok jong phi, lehse kiba ha ïing ha sem jong phi kim tip. U Jisu u tip lut. Tangba bunsien ngi khlem ïathuh lut sha U Jisu. Bunsien ngi khlem ïathuh, lane ngi khlem kylla, lane ngi khlem aiti sha U Jisu. Ngi shu ud shu lynñiar ha lade, bad ngi shu kit tang ha lade kane ka jingkhuslai. Bad kane ka ïai teh mraw barabor ha ka jingim ka jong ngi. Kong lane bah, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban lait sha U Jisu, lada phi kwah ban lait na kane ka jingkhuslai, nga mut ban ong, ïathuh sha U Jisu, wan sha jan ha U Jisu. Jakob ka lynnong kaba 4 ka dkhot ba 8. To wan hajan ïa U Blei te un wan hajan ïa phi. Wan hajan ïa U Blei te un wan hajan ïa phi. Nangta wan hajan jong U Blei ha ryngkat ka jingkylla. Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 19. Namar kata to kylla kaba mut, khnang ban ïoh wan ki aïom shong pyngngad na khmat jong U Trai. Ïoh lehse ka don ka daw ba phi khuslai, ba phi shah teh mraw ïa kane ka jingkhuslai. Kata ruh, ïit ha kane ka por, ha ka jingim ka jong phi, ïathuh sha U Jisu ba phin ïoh noh ka jingpyllait. Bad nangta pat de, ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ruh bad to ñiew ba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga ka long kaba sting. Ha ka met ka jong U Jisu, phi lah ban bret katba bret ïa kane ka jingkhuslai, ka pop, ki bynta baroh, ki problem baroh kaba phi ïakynduh, U Jisu u lah ban ïarap, U Jisu u lah ban kit na ka bynta jong phi. Wat nym kit marwei, wat nym set lane wat nym len ha lade marwei. Ïathuh sha U Jisu, wat nym lehraiñ. Wat nym lehraiñ. Phla sha U Jisu, ïathuh sha U Jisu, aiti sha U Jisu. Khlaiñ ban don ka jingïadei ba jan bad U Jisu, U Jisu un ïarap ïa phi. Hebru ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 14, 15, 16 ka ong, ym don u rangbah lyngdoh u bym lah ban ïasngewlem ha ryngkat ka jingtlot jong ngi. Kaba mut, U Jisu u dei u rangbah lyngdoh uba khlaiñ ban ïarap na ka bynta jong phi, ban ïarap na ka bynta jong ngi, ban ïarap na ka bynta jong nga ruh kumjuh. Nga ïohsngew kane ka por phi khuslai na ka bynta une u lok, ba une u lok jong phi u la klim nalor jong phi. Nga ïohsngew ruh phi khuslai na ka bynta jong kine ki khun. Phi ong, khun, wat nym ïalang samla bad uta uta ïoh phi jot. Khun, wat nym ïaid mon. Khun, kohnguh ïa ka jingsneng jingkhraw. Nga ïohsngew don na pdeng jong phi ba i khun jong phi i dih drugs. Nga ïohsngew don na pdeng jong phi ba i khun jong phi i dih kiad, i khun jong phi i leh khla. Dei namar kata phi sngew jah burom bad phi khuslai. Nga ïohsngew ym dei tang kata, nalor ba ïa phi ïa lade phi kit bad kane ka jingkhuslai, bad phi don ha lade kane ka jingkit kaba khia lyngba ka jingpang. Phi pang kane ka khlieh, phi pang kane ka met. Bad ïa lade nga sngew ruh don na pdeng jong phi kiba don maw. Bad don na pdeng jong phi kiba dap ram. Phi khuslai namar kane ka jingdap ram, phi khuslai namar kine ki khun, phi khuslai namar une u lok, phi khuslai namar kane ka ïing, phi khuslai namar ka jingduk ka jingkyrduh, phi khuslai tang namar ba phi shakri ïa U Blei, phi shah kren beiñ, phi khuslai tang namar ba phi sah ïa kane ka ram. Phi don ïa kane ka ram. Phi kwah ban lait na kane ka ram. Wat ka ram jong ka pop, U Jisu u dang lah ban pyllait. Kane ka ram lei lei kaba kum kane kaba phi don ha ka jingim jong phi, nga kwah ban ong ïa phi, shu khot ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu, ïathuh sha U Jisu. Tangba kumba nga ong ïa phi mynne, kong lane bah, Haba ngi ïathuh ïa u Jisu, ngi dei ban don ha ka liang ka jong u Jisu. Ngi dei ban shakri, ngi dei ban aiti, ngi dei ban pynsngewbha ïa u. Kitab Salm ka nambar kaba 37, ka dkhot ba 4. Nga ju sngewtynnat ban ong ba to pynsngewbha ïa u. Shu buh lada ngi kwah ei ei na U Blei, lada ngi don ha ka pyrthei, ngi lah ban ym ïoh pdiang ïa ka. Lada ngi duwai ruh, kumba ong ka Baibl, ka ktien jong U Blei, kiwei ki bynta, phi duwai, phi pan tangba phim ïoh pdiang, namar phi pan bym dei. Ngi pan na U Blei ka jingim jong ngi, ka ïaid bad ka pyrthei, ngim ïoh pdiang. Haba ngi donkam, haba ngi pan na U Jisu, ngi donkam ban don ha syndah jong u. Ngi donkam ban shong ha ki kjat jong u. Ngi donkam ban pynrit, ngi donkam ban kylla, ngi donkam ban aiti ka jingim. Ba ym dei tang katne ka jingkhuslai kaba ngi kwah ban lait na kane ka doh lane na kane ka met ka jong ngi. Ngi kwah ban lait bad ngi donkam ban lait ruh na kane ka jingkhuslai kaba ap hadien abud. Kata ka dei ka dujok. Bah lane kong, phi ki para samla, ïa phi baroh ngi ba peit mynta. Nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ban ïakynduh bad phi ha kane ka por. Nga kwah ban ong ïa phi, phi kwah ïa kane ka jingpyllait kaba khraw na kane ka jingshah teh mraw jong ka jingkhuslai. Phi kwah ban lait. Nga ïohsngew nalor kata ba phi khuslai na bynta ba phim ïa sngewthuh ïakren bad u kthaw kurim. Da pdeng jong phi ka kynthei ruh, phim ïa sngewthuh ïakren bad kane ka kiaw kurim, kaba baw palat, ka kwah ban leh beit tang kiei kiei kaba ka ka mon. Nga kwah ban ong ïa phi, shu sngap jar. Ba nyngkong Petros 2:15. Shu sngap jar, namar kane baroh ka dei ka jingbymtip jong ki briew kiba bieit. Ba lada phi ai ïa ki shyntur jong phi, ïa phi ruh yn khot kiba bieit. Shu duwai, shu ïathuh sha U Jisu kumba nga la ong ïa phi mynta. Ba U Jisu un ïarap, U Jisu un jubab. Haba nga kyllon un ïarap, haba nga khot un jubab, ong kata ka jingrwai. Mynta phi kyllon ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Mynta phi tlot ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Ban duwai ruh tlot, ban bam ban dih ruh tlot, ban leit trei leit ktah ruh tlot, ban pule Baibl ruh tlot. Tang namar kine ki daw, tang namar kine ki problem. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym kit tang ha lade. Ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot ba nyngkong. Wat khih khuslai da ka dohnud jong phi. To ngeit ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Kaba mut, ngeit ha ka ktien jong U Blei, ngeit ha ka jingduwai, ngeit ha U Blei. Naba U Blei u la kren ïa kane ka ktien. Bad ym dei tang kata, ngeit ïa U Jisu, ba U Jisu u long u nongpyllait jong phi. Nangta ba nyngkong Petros, nga dang ïoh shibun ki khubor na ka bynta jong phi, tang ba nga ïaleh ban pynkut kham kloi. Ba nyngkong Petros ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7. Da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh. Ka jingkhuslai, haba phi bret ïa kane ka jingkhuslai, phin da lait noh phar na kane ka jingteh mraw kaba don ha ka jingim jong phi. Kane ka jingkhuslai ka lah ban pynjot, ka lah ban pynïap ruh. Ym dei tang ban pynpang, ym dei tang ban pynkulmar jingmut, ym dei tang ba phi kiew shini, ba phi don shini, ba phi kiew ka BP. Ym dei tang kata, ka lah ban pynïap. Te dei namar kata, pyllait noh wut wut na lade. Pynrit ha khmat jong U Blei, ïathuh sha U Blei ha ka jingduwai. Phi long kiba ïoh lait noh da shisha lada phi ngeit ïa kane. Ym dei lashai, ym dei shibit janmiet. Ka por jong phi lane ka por jong nga ka sdang mynta. Ka sdang mynta. Ong ba mynta ngan ïoh lait noh da shisha kane ka jingkhuslai. Nga ngeit Jisu ba men pyllait ïa nga na kane ka jingkhuslai. U Jisu jong ngi um dei U Jisu kai. U Blei jong ngi um dei U Blei kai. Ba lada phi ngeit ïa kane, shisha phin da ïoh lait. Shisha phin da ïoh kmen. Shisha phin da ïoh sngaid, ïoh plung, ïoh khiah. Shisha phin da ïoh mad ba phin da ïoh jia ïa ki kam ba kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Bad kaba khatduh shuwa ba ngan duwai noh ha kane ka por. Philippi ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 4. Hapdeng kaba kum kane ki don ki jingtynjuh. Tang ba ngi dei ban peit thuh bha. Ki don ki jingtynjuh kiba wan da lade hi, kaba ngi leh hi. Ki don ki jingtynjuh kiba wan da u Soitan. Namar ba u tynjuh khnang ïa phi ba u bishni ba phi shakri ïa U Blei. Bad ki don ruh kiba wan na U Blei ba haduh katno phi lah ban ïeng, haduh katno phi lah ban ïaishah, haduh katno phi lah ban shakri ïa U Blei. U tynjuh khnang. Te hapdeng kine ki lai tylli pat, wat nym kynnoh kulmar. Shu duwai, shu aiti sha U Blei. Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 2. Suk uta u briew ba shah ka jingtynjuh, uba ïaishah ka jingkhuslai, to phin ñiew ïa ka jingkmen suda. Ba hapoh jong kane ka jingkmen, haba phi la kmen, kan khñiat lut ïa kane ka jingkhuslai, ïa kane ka jingpang, ïa kane ka jingteh mraw kiba laiphew jait, laiphew rukom. Mo, nga don ban ong hapdeng jong phi, nga ïohsngew mynta u samla u don hangne. Uba peit mynta, ka samla ruh. ba phi sa teh mraw ïa kane ka jingmlien kaba sniew. Phi lah ban ïeit hi da lade. Ngan ym jer kyrteng kita ka jingshateh mraw kaba don ha phi. Wat ma phi ka kmie ka kpa ruh, phi shateh mraw ïa kane ka jingmlien kaba sniew. Phi la don la ka jong u lok, la ka jong ka lok, la ka jong u lok, la don la ka jong ki khun. Ka dang pynbra ïa phi ba kum kane ruh phin ïoh lait noh da shisha lada phi ngeit ïa U Jisu U Nongpynim jong ngi. Haleluya. Ngan ym pynslem ha kane ka por ïa ngin ïa duwai noh. Ngin ïa duwai. Wat ym khuslai ba kata ka jingpang ka don ha phi. Wat ym kitsa. Phi la leit phah sumar, phi la leit wad dawai, phi la lut pisa. U Jisu mynta u khlem donkam pisa lada phi wan sha U Jisu. Un weng noh mynta mynta hi lada phi ngeit. Ngin ïa duwai noh bad kata ka jaka ba phi pang, phin ïoh khiah. Kane ka BP jong phi phin ïoh khiah noh. Kine ki maw kiba don ha phi kin leit noh. Kane ka gastric kan leit noh. Bad ym dei tang kata ba nga kwah ban ong. Kam dei eh kaba nga kren tang ïa kata. Kane ka jingkhuslai ba don ha ka jingim jong phi, ngin ïa duwai lang mynta. To sngew bad to ïoh ïa kane ka jingmut kaba nga bad phi ngi don markhmat bad U Briew ba rit jong U Blei, ba ngin ïa duwai lang, phin ïoh lait noh da shisha na kane ka jingkhuslai. Phi kwah ban lait ka jingkhuslai na bynta ki khun, na ka bynta u lok, lane na ka bynta ka lok, lane na ka bynta ki para marjan, lane ba phim ïa sngewthuh u jingmut ha ïing ha sem, phi kwah ban lait na kane ka jingkhuslai, phi kwah ban ïoh bor ha lade ban shakri ïa U Blei, phi kwah ban leh kmen beit, phi kwah ban risa beit ha U Blei. Mynta ngin ïa duwai. Wat ym khuslai shaphang kane. Ba lada phi khuslai, phi tlot bor bad phi phai dien. Wat ym khuslai, wat ym ailad ïa kane. Kane ka dei ka jingwan phangdur ka jong u Soitan. Te dei namar kata jop ïa kane ka jingkhuslai, jop ïa kane ka bor jingdum, jop ïa kane ka bor jong u bymman. To ngin ïa duwai. Ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Phi lah ban duwai laitluid katba phi mon ban duwai ha kane ka por. Duwai na kata ka jaka ba phi don. Nga ruh ngan duwai ha kane ka por. Ngan ym pynslem, ngan duwai beit tang ïa ki mat kiba ngan duwai na ka bynta jong phi. Kaba nga sngew ba ki don ki problem kumta, kumta, kumta na ka bynta jong phi. Haba phi ïohsngew ïa kane ka jingduwai, nga ngeit kan pyntngen, kan da pynshait bor bad phin leh kmen noh mynta mynta hi. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Trai Jisu baieit, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por ban duwai da ka dohnud jong nga baroh, da ka mynsiem jong nga baroh, na ka bynta kine ki mynsiem kiba kordor, kiba ïohsngew ha kane ka por. Nga bad ki ngim ïakynduh markhmat, hynrei lyngba kane ka jingduwai da kane ka social media, kaba ki ïohsngew lyngba kane ka video, A Trai, kan da wan ka jingpyntngen, kan da wan ka jingkyrmen, kan da wan ka jingpynshait bor, kan da jia ruh ki kambah, ka jingpyllait kaba khraw na ka bynta ine i longkmie, na ka bynta ine i longkpa, na ka bynta ine i khun samla, ba in ïoh lait noh na ka jingshateh mraw jong kane ka jingsngewsih, jong kane ka jingkhuslai. Ki don hapdeng jong ki ba ki khuslai na bynta ka jingkynrum kynram jong kane ka ïing ka sem, ki hynmen, ki para shipara ruh. Bad ki don hapdeng jong ki kiba khuslai ka jingbym ïadei jingmut bad u lok bad ka lok. Trai, kine baroh ngi khynñiat noh ha ka kyrteng jong me U Jisu ba na Nasareth. Men da kren, men da leh kambah, men da rung noh ka ïing jong ki, ban khynñiat noh kita ki bor ksuid, bor jingdum, bor bymman, ka bor jingïapait, ka jingïapra, ka bor ka jingbym ïadei jingmut, la cancel, la block ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist uba na Nasareth. Ki don hapdeng jong ki kiba khuslai na bynta kine ki khun ba ki ïaid wir, ba ki ïaid mon. Ktah noh ïa kine ki khun jong ki ba kin kohnguh, A Blei, ïa ki kmie ki kpa, ba kin kohnguh ban leit jingïaseng, ban kiew noh sha ka jingïaseng, sha ka jingshakri, bad ka jingaiti lut, bad ka jingkylla bamut. Ki don hapdeng jong ki ba ki khun jong ki ki dih drugs, ki dih kiad. Trai Jisu, ki ïalang samla pathar, la sneng, la khraw ki kmie ki kpa, la sngew jah burom, kim ngeit. Pyntngen, ktah ïa kine ki kmie ki kpa, ktah ïa kine ki khun, sneng tyngeh ïa ki. Ym dei ba kin jot pat, hynrei ba kin ïoh ïa ka jingpynim bad ka jingpyllait kaba khraw. Ki bor ksuid, bor jingdum la weng kumne shisyndon ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist uba na Nasareth. Don hapdeng jong ki kiba khuslai na ka bynta bym ïasngewthuh jingmut bad kane ka kiaw bad une u kthaw. Trai, ktah ïa kane ka kiaw jong kane ka briew. Ktah ïa kane ka kiaw jong une u briew. Ktah ïa kane ka briew. Ktah ïa une u briew. Ktah ïa une u kthaw ruh. Ktah ïa kane ka syngkien kurim ruh. Kin ïalong shitylli. Ka jingbym ïalong shitylli ka dei kaba wanrah da u Soitan. Soitan, nga hukum ïa me ha kane ka minit ba ki briew ki ïohsngew. Mek! Go! Khadda! Fire! In the name of Jesus. Don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. Nga ainguh ïa me A Blei jong nga. Nga ainguh ïa me ha kane ka minit. Kan wan ka jingpyntngen, kan wan ka jingpynshait bor, kan wan ka jingpyllait. Nga ngeit khlem ka jingartatien nga rah ïa kane ka kti. Khlem ka jingpynrem ba men ktah ïa kine ki briew kiba eh dohnud, mano re mano ki bym ngeit. Ba ha kane ka jaka kaba ki don, kin da ïoh ïa ka jingsneng, kin da ïoh ïa ka jingkren jong me, ka jingpasiaw jong me ha ka dohnud ka jong ki. Men da plie noh ïa ki khmat ba kynja mynsiem, ki khmat kiba kynja mynsiem, ka dohnud kaba kynja mynsiem, shkor ba kynja mynsiem. Men da plie noh, men da pasiaw ki shkor jong ki Trai. Men da ktah, men da pynkylla ïa ki. Leh da kano kano ka kam ba kin sngewthuh ba kane ka kam kaba ki leh la ka long kaba dei ne ka bym dei, ba kin kiar noh, Jisu ba ïeit. Ko Pa, nga duwai na ka bynta jong ki, nga ïohsngew da na pdeng jong ki kiba duk kiba kyrduh, men pyndap ïa ki ha ka liang ka pisa tyngka, ka bam ka dih. Kane ka dukan kaba malu mala kaba ki die, ïarap ba kan ïaid beit ïaid ryntih. Kin wan ki customer, haleluya. Trai, men pyndap ïa ki ka pisa tyngka, ka bam ka dih ban bsa ïa ki khun. Nga ïohsngew da na pdeng jong ki ki dei ki khunswet. Nga ïohsngew da na pdeng jong ki, A Blei, me tip lut ba ki shah ïeh ïa kane ka lok marwei bad kine ki khun. Ka trei shitom ka leh rangbah marwei. Trai, men don ryngkat bad ka, men pyntngen, ai pisa ïa ka, ai ïing ai sem, ai bam ai dih ïa ki, ko Trai. Jingdonkam jong ki baroh. Trai, kine ki jingpang ruh kiba teh mraw, kane ka BP, kane ka cancer, kane ka shini kaba don, une u maw, kane ka jingsuh, kane ka gastric, kine ki jingkhuslai kiba namar kine ki problem, namar kine ki jingeh kaba kit ha ka jingim jong ki ba man ka por, la pynkynriah noh ha kane ka khyllipmat. Go! Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth. Ha kane ka minit kin ïoh khiah noh kine ki briew jong me. Ka jingkmen kan wan noh. Peit pha ka jingkhuslai ha ka kyrteng U Jisu na kine ki briew. Kan wan noh ka jingkmen na kine ki briew kiba la khot na ka kyrteng jong me. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. God is good. Kan wan noh ka jingkmen, kan wan noh ka jingsuk, kan wan noh ka jingpyllait. Hallelujah. Hallelujah. Don na pdeng jong phi nga sngew ba phi la shah jingit ruh na ka bynta kane ka bynta. Ïai shah bad ïai duwai. U Blei un leh kam ba ïa phi mo. God is good. Hallelujah. Hallelujah. God is good. Pynkhiah ïa kane ka jaka kaba ki pang. Pynkhiah ïa kane ka syngkai jong ki. Pynkhiah ïa kane ka bynta baroh. Trai Jisu, naduh mynta ka sngi kin ïoh kmen noh, kin ïoh bor noh ban shakri ïa me. Ai bor ba kin shakri, ba kin duwai, ba kin pule Bible, ba kin aiti, ba kin don ka jingïadei bajan bad me. Jisu, me ong me long u nongpyllait, me kular. Ka ktien jong me, ka jingkular jong me yn pyndep na ka bynta kine ki mynsiem kiba kordor, ki briew, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong me. Ha kane ka minit, wan ka jingpyntngen, wan ka jingpynshait bor. Ha kane ka jaka ba ki don, kan wan ka jingtyngshaiñ, kan wan ka burom, kan wan ka koren, ka ding, ka jingktah Mynsiem Bakhuid, ka jingkmen bad ka jingsuk. One, two, three, four. Fire! Woo! Yes, Lord. Hallelujah. God is good. Kine ki briew jong me kin da ïoh lait noh da shisha ha ka kyrteng jong me U Jisu ngi duwai. Amen. Khublei shibun kong, khublei shibun bah, khublei shibun ki para samla. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngeit ïa kane ka kam ba, ba hadien ba phi la buh ïa kane ka mobile, phi la khih, phi la ksar, phi la ïaid shane shatai, phin da ïohsngew ïa ka jingpher ka jingim ka jong phi. Ong bad nga amen. Khublei shibun, ngan pynkut noh, ngin sa bteng pat, ngin sa kynduh pat. Sa shisien nga kwah ïa phi ban ong ba lada phi sngewbha, ba lada phi ïoh jingkyrkhu, ai lem ïa ki bahaïing jong phi, bad share lem sha ki, bad sngewbha subscribe, bad dang ïai subscribe, ba phin ïoh ïa ki khubor kiba ngan sa pyllait. Ma, kam dei kaba nga kwah ei ei kumba nga ju ong barabor, ka dei ba phin ïoh jingkyrkhu ïa phi hi. Ma, bad khublei shibun ïa kito kiba la subscribe ruh, kiba la subscribe, kiba like, lane kiba share. Ka dei ka jingmynjur, ka dei ka jingpdiang, ka dei ka jingngeit ka jong phi. Katno tam, lada phi ngeit ïa U Jisu, ïa kine ki jingeh jong phi baroh, phin da ïoh lait noh da shisha. Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.